Sa sin men ke por mentang adap da ke jing sngu yu blai ya ka bangayo pal ben ya kren bat pi lang bagane ke kubor ha ke sngi ke mentah. Da ke por mentang kwa ban ya kren bat pi lang bagane ke tien ke ba im ke badan bor jong trai. Ka dei ru ka tien le si ka ba bun sin ha bangi puli ya ke benta kham tam ngim da sngu thu ani ngim dio jing shai than adu kata ngai ya ke por ha bangi puli ne ke tien ngai men semba ko un ai boring i bangin snowto bangin champang ya gane ke jingmut balai ba ujisu ukren kumne tani ke por kwa ban pin snap ya gane ka benta no Matthias kan nong ka ba nyau khot ka ba arfuai au mu breu baro ubong hanga atrai baniolet hapo kahima ki beneng henrei utaken ubale ya kamon ukupa jonga ubah beneng. Okay ngi yang ni ka sko pala galong ba ombro ubakat kerpat lene uba ong jisu lene uba ong atrai uban yorung syak ahima ki beneng reitang uta ubale ya kamon ukpa jong ngi uba beneng tading tam ladang imle ya kamon ka jong ukpa ba jingkeli ka ne gesngi ka kamon jong ukpa to ka kita kamon ka jong ukpa tinyo puli yang ni ru le singin yo ka jing shai mo puli nau Lukas kal nong ban riu dekat ba saupun riu. Henrei balai ba pikot yanga atrai bat pimle penban ya ki eke ro ki banga ong. Piu jisu ong ni balai pikot inga atrai henrei pimle pat ya kata ke banga nga ong. Mene u jisu ong balai pimle ya kata ke mon ke jong pau ba beneng. Mentawong balai pimle pat ya ke tin ke jonga. Kabut ukpa beru jisu udah ujo, ki keren ya kejo, ki le ya kejo, ki long kum jo. Tadeng tam ladang ngim ka ungu yukpa, kabumut ngim ka ungu yukon. Ladang ngim nget yukpa, kamut ngim nget yukon. Baladang ngim nget yukon, kamut ngim nget iru yukpa. Tadeng tang akwa ban ong ifi kini kasgi ki bumenta, baro akiba ong ngim mani belai ngi syakri belai. Ladang ngim ka ungu ya kaktin ke jong jisu, kalong kabaleno ban syakri belai. Kalong kabaleno ay bangin ong imani belai. Kalong kabaleno ay ya kabagin le ikiniam kirukom, kipaper kibaharukom. Kanlong kabaleno ay ya kita kibakot atrai ya u Jisu. Tading tang akwaban ong hanganay kapor kabamenta. Kabakong santam makajim kajong priyo kamday ya kaba ulong niam de bo mani blay ne ushakri blay henry kaba kam kong san kalong ban kongo ya ka ktien ke jong ujisu ukren ya ka ktien ke jong blay baru blay ukren da kaba open snow ya ka ktien lengba ujisu tadi ta ngakwa banong ifi ne gesngi uno breu ubam pediang ya ujisu uno breu ubam nget ya ujisu kabamut kata ke syakri belai ke jong kalong kabathala thalen bat kalong kabalen tading ta kwa banong ifi ne ke ski ombro trai ong haga ke ski jong ke jing bishar ombro uba ong hanga atrai uban yolet syak hima ki beneng ditang kita ki bale ikambon kupa jonga ubah beneng kumantan nga ban meng sa isin jisu ong balai vikot yang atrai balai vikot yang atrai penban pimle pat ya kata kabangang ong. Tading tala dang isu ong ablay atrai. Henry langimle ya ka ka bau Jisu ong. Langimle ya ka bau Jisu hikai. Ladang ila tip te ya kata bang na day siya ne bang day siya ban pediang ya ka ktien ka jong trai. Tagile ka no ro am. Hakmat jong trai am ka day be zero. Ngakwa ba isibing pulis isu kalau tu kata khot baga buat na nyau arpo wai mene terter ni sange puli yang skam jarum Shibun kini ong hanga ha kata kasngi atrai ngim shem layalap ha kerteng jome ani kidi kibialap ya ka kerteng ke jong Jisu nang ta ngim shem la be no ya kiksut ha kerteng jome wa kider ginong be eksot nang ta ngim shem la le shibun ki kamaru ha kerteng jome ha kider ki bale ki kamba aga kerteng ke jong Jisu onda kum tate ngaru ngan ong persyak haki ngamjula itu ya pi hilenyo nanga pi ki baju tray boman ani ka result
kabakat do Jisu ong kilet no nanga ngam Julai tu pi batrei bamman ong ani pi ani apertai ladangi le exam ada di high school kadon be ka first term kadon ka second term lesi lada feel makna ka second term nang yo ban le biang ban shong biang ka ju ka class ban le ba kanang ban kiu pat hagaway pat ka class hagaway pat usnam Henry kani ka bentai ka banga kren menta come down first term come down second term come down first semester and second semester ka don make a final term but kani ka dai bi ka balong final laga sngi jong ka jing bishar ya ka ba ujisu unong be kilet no nanga ngam juli tho ye pi ki ba trei bamman te hang tam dan chansu ya ka bangin yele bha biang na ni bangin yele mo ban pensu bha yu trial ni bangin ko ngu yu try kam dan jing mut chu ya ladang ikwa ban kala ka mut ro ka sngi na marka ta ka ka final result ya ka ba umla shu ban kala anda la poi shisha ka sngi ya ka bangi yang ha ka sngi ka jing bishar ka jong try kwa banong ifi kat ba kapor ka dang don menta kat ba utrai dang ailat yang ite bangin kala ya ka bangin long ki brio ki bishisha namar utrai Jisu ong yene ka wai ngakwa ba isibing puli ngene ka por naka Lucas kalnong ka ba shipo ne ka dekat ka ba arpo Henry wat komen hagane baya kimen sim la pendem hapo jongpi Henry to komen namar bala tho eki kerteng jongpi habneng pi Jisu ong wat kemen ba ki ksut ni ki mesim baman ki pendem hapi big kini kilalik ben bek so kini kisenran jong try kilalik kita nyo pungut mau try pa ang kilay yalap yung gospel bek so le kita ki kamba but shisha ka jaga kamba kala ja shisha kita ki kam da ka ba kiru ki de yu ila jong ki kamat bagi so ki pendam de ha kita kisenran ki wan ai ka report ki wong Jisu ila bek ki so ki pendam o ki bapangi o kia ter kum tan re Jisu ang dang ni ka way what command bagalong kum ta Henry to command ni ka ni ka way bala tho ya ka kerteng ge jong pi ha ka kitab jong ge jing em ka bamut ka ba kam kong san ka dei ya ka ba la tho ya ka kerteng ge jong ha ka kitab jong ge jing em kam mentoi la ki soi ki phet kam mentoi la dang yalap ki breu ki kala ka bamut kam mentoi la da ngi le ki kamba ba ki kamba ki ja la da ngim don ya ka kerteng ga jongi ha ka kitab jong ka jingim tadin ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ngi ha ban pentikna yala die la tho na mi ka kerteng ga jongi ha ka kitab jong ka jingim la tho na hato kata ka jing tho ga dei ka balai bu tra u tho ya kata ka kerteng ga jongi ha ka kitab jong ka jingim balai u tho ka Bible ki tu shai ka ta kwa bi saving puli ka ni ka pon no Yohanes kalau no mening kong ka khot ka bakhat ar kat ki bala a pediang eu ha kitu ki bala ai bor barlong ki kun ublai kata ha kita ki banget ha ka kerteng jong u ki bala kha om na ka snam lemne na kamon ka do lemne na kamon ubreu Henry na ublai u Jisu ong rekat kita ki bala pediang ya u ki ba pediang ya u Jesus Christ kita ken la ai ka bor ki ba kila ban long ki kon ki jong blai ka bamut ki ba pediang yu Jesus Christ na do ka donot ki ba ngai au Jisu na do ka donot ki ba dan ka jing adai ka bisha ba do Jisu la tho ya ka kerteng ka jong ki ha ka kitab jong ka jingim ba la ai bor ki ru ban long ki kon ki jong blai ki ba la ka now blai mdai sho ki ba ka na ka do na ka snam ne na ka manu brio kam dai sho ka ba kinja do Henry kata ken ka ba kinja men sim tading tau Jisu kren bun sien ya kata abang ipuli bang no Yohanes tu kalau nong ka ba lai ka khot ka ba lai hado ka besan u Jisu ulai ya thu bat ula ong hau shisha nga ong hame em da khapat ya ubreu umla ban i ya ka hima ublai u Nicodemus u ong hau kumno la ban kha ya ubreu haba ula temen ula ban sut pat chaka kupo ka kami jong u bat ban kha ya u Jisu ulai thu shisha nga ong hame lem da kha ya ubreu na ka ban na umen sim umla ban le hapo kahima ublay ta ban riu om no ya kabala kha na jong ka do kalong ka do
bat ya ka balakha na ka jong umen sem kalong men sem Pi u Jesu ong yu Nicodemus shisha ong nga ong hame lam da la kha pat yu breu unom la ban yu I yak hi mau blai. U Nicodemus u sngo ila di ba udan ke jinga dai ka ba jan ba u blai. Namar ba blai ba u dai u Pharisee. U dai u nosen shar jong ki Jew. Kamu mod u dai yang u breu bla tip hate ya ka Torah lene ya ka ta ka testament ka berim ula tip ha baru sngo kom ba udan ke jinga dai ba ba u blai. Namar u dai ru tau reuniam u Pharisee. Henry Abu Jesu kren ya kata I kumbau ang lengo ban uang kumnon kayu brio habalat temen uang alat temen Jesu ngala se ban sut pat sa ka kpo jong ka kmi bat ban kaya nga Jesu me kran ayu kumta tading daw Jesu uban biang sa sisian ang tuwang sisa nga ong habe lemda la kapat yo brio naka bat na umensim laban ngak ima ka jong play tading ta kadon kampalat yo brio ba unyo ya kata ka jingka arsien tading ta nga ju ong gani nagapor siya kapor Nicodemus hoy la khai u nagakapo jong ka kmi la khai u hagata ka bakin jado uwan long brio kumu brio siya gani ka perthai Henry udan kamban kapat sasisien ndai shu nagakapo jong ka kmi Henry nagasyadam ka jong kpa kabamot hi udan kam ban pediang ya u Jesu udan kam ban pediang ya u Jesu na do ka tanot bat ba un letru shaka ka jingpen baptis bat ban yo pediang ru ya men semba khoi tadeng ta la dau brio pat kala ka bamot pat let shaka ka jingpen baptis la dau pat yo pediang yo men semba khoi kamen toy ru kata ka jing shakri blay ka jung ula ban ong eat you blay la daw ule ki nyam kurukam ngal ong if do men ula ban le lu di ke baro ula ban le lu ke baro ula ban ong blay try kan rad we baro Henry la daw pat yo ya kata ka jing kala ka bamot ban kala ya kata ka jing mut ka jung shaka jing mut ka jung blay shaka ta ka ktin ka jung blay shaka ta ka jing hikai ka jung Jesus Christ lada tau brio nget lada pediang kalong kabaleno yel tau brio balada pat let saga ka jingpen baptis bat lada dio pediang lay sayo men simba khoi ka jisikri blay ka jong kalong kabaleno lesi ulaban ya lap ya ka gospel aga kertengu Jesu ki brio ki kala ka bumot balay ki brio ki kala bumot kam dei ka ba kala namar uni ubrio ka jing kala namar ka dei ka kertengu Jesu Mday tang kata, balay bagi kisoy kipet kam day bagi pet namar ba unang uni ubrio, Henry namar ba lapenon kam yaga kerteng ke jong Jesu, tadeng taki kisoy ru kipet. Mday bagi jing pang kia namar ba kinang bat pen kia, Henry namar ka kerteng u Jesu, ka jing pang ka itu yaga ta ka kerteng ba kata ka jing pang ka pet. Tadeng ta kamut tang balayalap tang ba labek su tang balale ikikamba bau trau itu. Lemda uta ubriu itu shishayo Jesus Christ. Lada uta ubriu shimla itu shishayo try. Lada ubriu shisha dan ke jing dai ke bajan batu. Lada shimla kongo ya ke jing kai ke jung try. Bal lada shimla kongo ya ke di ke bau Jesus open Haga bakhadu try ong pidai we ngam itu ifi. Pi uba try bamman kamot ke jing le jung uba ro ka dai tang ka jing bamman hakmat u Jesus. Tadeng ta ko aban ong ifi ke sgi. Ang ini kektiin kalawan daga besyai. Lafi syakri uno blay. Lafi pediang ya Jesu. Len ay kita kajing syakri blay kajong fi. Maru Jesu haka sengi jong kajing bisyar. Haka final result ong bait nam itu fi. Kilit no na nga pi ki bejutre baman. Kaya tan la kapoy kita kapor. Namaramdan syo kalat ban sinapat ban bahapat na ban penbet. Final to final. Tagad kita balay film pediang sisa no itrain do tagasgi balay film wan sisa siya jinga day ka sisa bo try pafin ino aka jukinyam kiro kam pafin ino itaki aka jonga ni ka perthai wijing subha jongka nani kita ki jikai jongka do ki jikai pateng la pateng balay film ino no ikita banbot ya ka jikai ka jong Jesus Christ
Tadi ta kwa banong ifi kani kasgi. Buat yau Jisu le ya ka ktien ke jong u. La fila pule ya ka ktien, pitep ya ka ktien ka ei ka bau trai uman le ya ka ta. Kamon ke jong trai ka devi ka ta ka la ka bamut shisha wa le pop show. Le chik ke jing pen baptis. Pinyok pediang yo men sem bakot. Kata ka la biang. Bahaga ta kasgi Jisu run ong. Kung bau ong. How yon is long bishipau dekat ba arfunyo. Kita kilang brot jonga kisngap ya ketin jonga mengate ngai thu yaki bar ki abot yanga Nang ta. manga te ngan ai haki ya ka jingim bom chikot Mano ba ai? Jisu Hi, uday Jisu uban ai ka jing imam jikot balay. Wang kilang brot jonga kisngap ya ka ktien jonga. Ladanging iday kinong buot jong try. Iday ki basngap ya ka ktien ka jong try. Kamantoy rin ngi wanong abot yu Jisu ladangim snap ya ka ktien ka jong try. Kakiat ngi di kwai dang bam secret ngi di. Ang ta ka sintur teng day mga penrem. Henry ngi bam ito ki jing bam ya ka bau try man. Bangile ya ka jing le ru ya ka bau try man. U Jisu ang bay kilang brot jonga. Kisngap ya ka ktien ka jonga. U Jisu. Uday ubaay ya ka ktien. But uong kilang brot jonga kisngap ya ka ktien jonga. But nga ito. Balay u ito ito kilang brot. Kadaw ko lang ba kisngap ya ka ktien. But kibot ya nga uong u Jisu. Kibot ya ka jingi kaya ka jongo. Kibot ya ka taga nuksa ka jongo. Kibot but kile ya ka ay ka bau try ule. Badeng tao ang ay ki ka jing imbam jukot. But please yung to ko om dan way ru blaban kni kinten. mengate ngan ai haki ya ka jingim bom chikot bar kin om ya jot shu lano ru lemne u ru unom kni kan that yaki na ka kti jonga Non balaban kni kinten ye kita kilang berat. Naga kti ka jang Jisu. Nang ta wong sukumno. ukpa jonga ubala IT yaki hanga ulong ubakham kraw ya baro bat omdon ubala ban kni kan that yaki na ka kti uta ukpa jonga Tering ta de ukpa bo ay tiru ye kita kilang berat naga kti jang Jisu. Baru Jisu wong non balaban kni kinten ru ye kita kilang berat. Naga kti ka jang ukpa. Tigri kata ko awan ng ifi na gasngi. Subang adu kata pagkata ko lang. Haba ngiyos ngawi ka ktien ka jong try. Ngisngap ya ka ktien ka jong try. Jisu nga ito ifi. Kamot ta ka jingelap jong piru ka mo ka long jingmentoy. Ka jing be exo jong piru ka long jingmentoy. Ka jing pen kya aga jong pi ya ka papang ro ka long jingmentoy. Namar ba pisngap ya ka ktien ka jong try kum tau try o nga ito ifi. But pi buat ru ya kata deng tala tho ka kerteng ke jong pi ya kitab jong ke jingem. But anda la play ha kata ka singi ka bakat do. But ha bala shem ka kerteng ke jong pi kitab jong ke jingem. Ha ka kitab jong kon lang berat jong blay. Ka kitab jong ke jingem. Kum tala itu ifi. Ba pi dei jong try. To ai ba kata ka final result kan lang ka ba comment na ka menta jong pi. Ka ba si. Pipen krem da man tau blay dang ai ka por ya ka bangin pen bet ya la jong ka jingem ya bangin pen kre la jong ka jingem ya ka bangin shuko ngo bit take ya ka ktien ka jong try bat ban nget au Jesus Christ bat ban pediang yo kumta la ai ka bor ya fi ban long ki kon ki jong blay bat bala tho sun ne ka kerteng ka jong fi ha ka kitab jong kon lang barat u blay ka kitab jong ka jingem angai tran ku pi ni ka singi menta te ka bahaya fi ba fin pediang no menta mangatip la fi pediang si fin snosi fin yam na maro balay ka protay ka nom snutenat andray ka baha ba yam menta shipor ban ya ka bayam silenter hadu jogding ding ta ka baha ba fin snosi menta shipor ka baha fin jinjar menta shipor ho ngatip ya ka tala la fi pediang si shai ka ktin ka joblay fi kala ka mot fi lech ka ka jim baptist shavin mat jinge henry kata ka jinge am ka ditang shipor Henry bom jikut pinlong haga jinkmen baru try Jisu. Tering ta kwa banong ifi la fi jet ya ga jinkmen ka basipor menta pin selang bom jikut ne ba fin jet ya ga ta ga jing ka basipor menta ba fin mat ya ga jing suk ka bom jikut do try. Karai ka shong api pi jet ya ga ta nga shupen I lamba ga ktien ga jong blay
syong api ban rai hang ni ka singi kwa ban duai na kam ta jong pi banget ba try Jisu Ukraine ya pi banget pinyo e ka bor ya ka ba phila ban kala sisa bat ban nget sisa ya ka ktien ke jong try bat ya ka ba fin bot no ya u sisa na do man ta ka singi bot ya ka e ka bole bot ya ka e ka bu hikai bot ya ka ta ka ba try kwa ya pi pin le bat tu le ting e ban prin sungu ba ya try ka kwa ban duai ni ka pon na ka man ta jong pi hallelujah try ni ka pon nga aingo eme ngayo pa man kren ni ka ktien ka ba ka ba don bor jo me try aingo eme ko pa ka ktien jo me ko try ka longa ba shisha na mar ka wan na me ko try ka ktien jo me ka longa ba bal bagini kun jo me gi osngo ka ktien ka jo me try nga ngai ko kunat dang ginong ginong yo osngo na ginong le ablay ktien jo me ka ong tabi osngo ktien jo nga bodo bale iki antarai u kum prio bastat berarti ki yang halor mau siang ai bagini kun jo me ki long shisha ki ba start ko kunat ha ka jingyo ka jong me ablay namar ki osngo ki le ktien jo me nga doai ka kui pi we pui baro finyo bor ben kala ka mot ben le chikom ki jing baptist finyo pediang ru yo men sim ko nga doai nga ka kui pi we ka teng Jisu amen ngai tran ka kui pi finyo ban pediang sisa yo try fi kala ka mot sisa fi le chikom ki jing ben baptist finyo pediang san yo men sim ko o men sim jong Jesus Christ boleh ka kui pi boleh ta ka poram jo amen Wana benang skendo, bat ban syak, ya ke cingyak bagading pernah, bat udah syak. Akan si try wall But on this day, he says, ngan penyeng ye pi ko kon